Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Samla Regeenal Shylla Nagathan East Jaiñtia Hills District. Ulami Hakhmat ban pendram ya Sorkar ban ra da plakat ban dawa na Sorkar ban Shano ban Dewïong Hagajila. Samla Regeenal Shylla ulatmu ban shong Shathan Hamadan Malki Hende uklamyo ajingbet pat nagibor ka East Khas Hills kumta hasngi palei ulami marway banyaki. Shisngi shwa kani uni Samla ubalashim ya karai ban pendong daga Jaiñtia Shathan kabaklembo por ulayo tang ka jingbet ban pendong Jaiñtia Paidbah kat bai ka Jaiñtia Shathan pat labatha ayu ban pendong ha East Jaiñtia Hills District. Hagani ka step uni Samla marway ulayat ringkat ka jingperta pendram ya ka Sorkar jila da ka basdang na persha ka State Central Library Shamalki layo jingtep bahadian ka Jaiñtia perta uni Samla ulalej buru ya ka dorkhas sya ka Sorkar jila ha secretariat ban shimkhya halor kani ka jingdawa. Dewïong, Hima, Hapoh, Sorkar Dewïong. No call, no food, no life. Kondat ban Dewïong, here suki. Balai sukula rengi Paidbah. Reuk nai, I work in Dewïong. Handrai uklam ban play. Usu penbej yangi Paidbah. Lada mla, here suki. Lada kondat ban Dewïong, here suki. MDA down. Pengusiap ngai ngo yo play kendrat Plie nga kabor bat Plie kasni kapisit kabrem namta banyaki namta kani kasni pandawa nak Sorkar bat borek Sorkar pan pleno yo Dewïong taka traditional scientific coal mining kaba Paidbah ula panitrei katkum garukom long ka kendeu kasiap Hapoh ka jalam meklaya jongi hoj Jaiñtia ngamut ban Shathan dagasngi andrai nga klemnyo ka jingbet nani kalat andrai nga ku Samla namta gari namta ka jij breu kadan kata ka mesin ka bisit hem bat ka bae jij breu pangalahun ban bendai ka jingim jonga namta ki jij breu ban sha jingit andrai ka ba snausi kalang banga ngamyo jingbet bat ka snausi susu ban ong baki ayangi ka jaka ban sang ka rili ka jongi Hakajaka ka Jaiñtia ka padap sudah ada giet ado kanne ka Sorkar ka khanyangi kinong Dewïong tangkum giksau ro kam khan suyangi ngi kerpat daka ain daka buram andai ka ai ka bajiangi ka Sorkar ka jakaro ka ai daka bidap ka giet ado katne ngi la long ka kerdan ka jongi kibat Dewïong Hakhmat ka Sorkar MD ngi la long tangkum giet kene kejing sa nyom kejing sa lebor kejing sa ibing kumabiyo imbalentas ngi ngatang kasempar ngam hangjo kane kadai kadak ban penpaw ya ka Sorkar bakat no ki Paidbah ki jingjar kano ki Paidbah sakat hanjungi ki ayap kano ka jingduk ka jongki baka Sorkar ba ukondrat unyo i baka Hakhmat jong kondrat kan pej ka askur jong ba kelut un snap ya ki jinga jong Paidbah ki jingnawa jong Paidbah ki kumiyu ga patun jong arep ka bejat kane kadai kadak parok ki jing penpaw nam kijingduk jongi ki Paidbah mtoy yu yang abangan pong Hakhmat yong ngan pong jin wan hane wan ngele reli wan ayu mtoy ngawan hangne namta ka jing sisa ngakwa ban penpa Hakhmat ka pertai barok kawai ka Selong barok kawai ka Meghalaya barok kawai kiseng balang bak ngi ki Dewïong hadok ane ngi jingjar ka galapoy radang ngimtip lano ki Paidbah jongi kinyap tangan no ka Sorkar ka he ban ngelap election bo ki benar jong ka NBP bo ki benar kata penbiang siya Paidbah hinum ya but labi alap kat be alap bro klam na penbiang ya ka jingdon kam jingnawa jong Paidbah umasna ukop nyapo prabosan punyo Jaiñtia nganong tang Hapoh Jaiñtia 100% biyo ne bimyo ne ki Paidbah jongi kimdai kilon kinumbet ya kata ka bisa ka basan sipo wajat jong pi kidon kam ya ka jakpo kidon kam ya kau minta pihak na ACA katkum ka order bangilayo jingbit na Deputy Commissioner Office tang Hapoh Jaiñtia ngila ban penigaki pan pendep iki jingdawa jeng Hapoh kaneka sigenta tenginya kejat nang ne amaran malki dep mangto ngan submit ke petition how honorable Chief Minister jeng jalam Meghalaya
Kajing kang Dewïong ka bakat arsnem. Andai kajing ki ban bersew ka Sorkar tang sigentang yo. Uba arden satngan yo permission. Ba adil bot hangne hiusa, hangne aksine namta ki rangba snong ki isu rangba snong. Yo. Kiyo gitu ki kena samla ke pasat namta kalum pading kiyo. Balai yangi kinong Jaiñtia ngim yo. Balai ngim dai kinong Meghalaya. Ngim don hak Meghalaya. Balai ngirai ki khar. Ngirai ki khar. Ngirai khasi penar boy khasi. Ngajak Shylla, ngadai penar. Ngadon ki kur ki padai khasi ro ki jak thank you. Sikur try. Tambah ki jak thank you ki khasi ngadai penar. Tambah kasnam kaju. Tangga ketin ke baya fair. Ngakren ketin penar. Ki ketin ketin khasi. Ngidai kaju. Ngiro ngadion ka hak. Apa ka artikel kat kena jumpa konstitusi jumpa India. Kalau ai bawa ngi bangin yaki. Klaim dara am, klaim da pen buri hura da pen mang da sok. Da pen wit pen sudi ki Paidbah, ngi da kaburam. Ngim don gai. Tang da kamsin ka basit ham namta. Asai beriu. Ndai ngim yo. Balai kajing sa ibin. Kajaka ro kepada tekiai. Kuma pilih yo ip. Ring bak gitu kiai. Baik. Jaka ro badap tekiai. Kat kana kajing lek bin jung Sorkar. Hato ki Paidbah kinang sangia kana Sorkar. Kat kana kajing sa lek bin. Angkan dengan ten farang kendiat. Ban suatu kontrak. This is to the Honorable Chief Minister of Meghalaya. Sir, with due respect, how many multiple times of petition I have write to you through your office as the Minister in charge of mining. Once also you didn't reply. You didn't take up the issue. Today, this is the condition of our people. We don't have slipper to wear. We don't have proper clothes to wear. We don't have money to buy food to feed our children. This is our condition. You should be shame on you as a minister in charge of mining and geology department. When the NBP first came in the power in 2018, the first MP election, I remember in East Jaiñtia Hills, you came for the campaign. What you said? You said is that wood, give us wood. Within 6 months, we will open coal. Sir, it is already 10 years. Where is that? Where have you opened the coal? You are just making politics. You are making politics of our people. This is not a small issue. You have to take up this issue. If you will not take up this issue, if I don't get permission today also to protest hunger strike, I'll take from Jaiñtia. I'll protest till the government is willing to give us our right. The government, if they will, if they want, what is the problem for them to give us a proper and final mining policy plan that is traditionally, that is suitable in our state? Our demand is the final judgment, the final mining we want. Not that today you do this, tomorrow you do that. No more like this. We want the final. Give us the final. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.